Kipara nong shong shnong ba iet jonga nga ai kuble ye pi nga priang subhai pi shakaman kibat kane ko program kalong kerensan ka baklan banwara shakmat gi jingjab jong jat benrio jongi bat ki brio jongka dangshan ka rigla saki ka we na ka bakum gini gi jingjab ha ka jingalang jong ka Global AI Impact Summit ka balalong ha Delhi ki nong yalam na gi babun kiri ki nong yalam jogi karkhana ki nong lap thamai bat ki dikhot jogi batrai kam startup ki le lumlang ha ka Bharat Mandapam na ka benta ka AI Impact Summit ha ki por banwan kane ka jingalang kan pensisha bakan long ka jingkala ha ka ban penwandur kumno ka prathai kan penan ka me ka bor jong ka AI parlok ha ka ne ka summit ngalayolat bane kendo ikinong yalam ka prathai bat ki CEO jong ki company ba penan kam ya ki kor ki bor ka juk bamenta ha ka jing peni nam ha ka AI summit ngala peni shibun ki jing thmu shakinong yalam ki bawan jingo ngakwa ban kedau kham tam ya artadi ki mar ki bala pensho jingmut shibun ya kinong yalam na keleng ka prathai ya ka jing peni nam ka banengkong la peni ha ka basa jong ka amul kala peni kumno ka AI kay rap hak basumar ki merat bat kumno da ka jingarap jong ka AI baro ki kenta klam sange kinong rap kila ban peniat ki kam shnamar na ka dot bat ban bo iki jingkhen jong ki jingri jong ki da ka basuk parolog ka jing peni ka baar ka dai ka badan jinga dai bat ka lariti jongi kinong yalam na keleng ka perthai kila sngolengo bani I kumno da ka jingarap jong ka AI ngi penne pensa ki jing tho barim jongi ki jing start tanrai bat ki kot bala tho hi ki kiti bat pen bet yaki banadai bat ka pateng ka bomenta paralog hagajing pen inam lajet yaka sushruta samhita ban pen I hagasen jam ka banengkong la pen I kumno da ka jingerap jong ki kor ki bor ngi pen bhai ki dur jong ki kot ki bala tho hi ki kiti ban penlong yaki ki bala ban pule hagasen jam ka baar kini ki dur ki long bala pen kalash ka jing tho ka bala ban pule da ka machine haga senjam ka babot u AI avatar ula pulie ya kene ke jing tho kabala ban pulie re ka machine bat nang ta haga senjam ka babot ngila pen iru kumno ki kor ki bor kila ban pen kalai kene ke jing start India ka ba koridor shaki kitien ke India bat ki kitien nongwei kinong elam ka perthai ki lipen I ya ke jing sngo tenat ka ba kraw ban tip shapang ka jing start hendai jong ka ri India lengba kene ka kor ka bor ka bamenta parlok hagane ka summit ka perthai ka lasaki ya ka jingla ba phala jong ka India hakaliang ka AI hagane ka summit ka India ka la plat pat baru ya lightly ki AI model balashna ha India kane ka jingalang AI ka ba hetam ka bala penlong hadu menta ka jingkemen ba jingshit rem jong ki samla ha ka bedai pa kane ka summit ka long shisha ka ba phala nga ai kuble ya baro ki paran nong shong shnong na ka benta ka jingjab jong kane ka summit paralog nga juong ke bele akai ki roi bat ki kieu ka jingele akai ru ka penia so yangi hagini gisngi lese pilapet ik jingele akai T20 World Cup nga sngo scam bakat badang pet ik jingele akai ki khamat jong pi bonsien ki sange ha uwei unong ele akai ka jersey kala bandai jong ko wei pat kari ndrei ha bayo sngo ka kerteng pi sngo o uni ubrio udai na kari jongi ka jing sngo kemen bajai jai nang ta kami akan no kono ko kendong jong ka donot na marbau tau nong ele akai udai uba ka tenrai jong u kadai na India bat udang mi khmat ikari ha ka ba ka yeng ka sem jong u kala shong lasa daga ba phong ya ga jersey jogi jat ben rio jong ki mi shamadan bat daga donot baro ki mi khmat ya kata kari ka kenho ne ele akai jong ka Canada ka dan bontam ki nong ele akai ki badai ka tenrai na kari India u captain jogane ka kanhon u Dilpreet Bajwa u dei ubalaka ha Gurdaspur ha Punjab u Navneet Dhaliwal u dei na Chandigarh hagane ka thop lakan thop ru iki katto kane ki kerteng kum Harsh Thakur bat Shreyas Mova ki bawanra ka jingsngo sarong om tang yakari Canada ndrei wat yakari India ru haka kanhon ele aka jong ka America ki don bon ki dur khmat ki balami na ka jingele akai cricket hapo kari India u captain ka kanhon ele akai ka US u Monang Patel u le akai na ka kanhon ele akai under 16 but under 18 jong ka Gujarat
Saurabh na Mumbai, Harmeet Singh bat Milind Kumar na Delhi, barok kidiki dekhot bakongsan jong ka kunhon yelakai ka Amerika. Haka kunhon yelakai jong ka Oman rukum jo, kidon katto kanengot kinong yelakai menta, kiba kam mencuai kala yelakai kijala boper jong gari India. Kinong yelakai kumu Jatinder Singh, Vinayak Shukla, Karan, Jay bat Ashish, kilong maujam baskem jong ka cricket ha Oman. Hakikin huan jong ka New Zealand, UAE bat Italy ru, kinong yelakai kibadai ke tenrai na India, kidang peni yala ka jong kadak. Kidon shibuan kum kini kinong yelakai kibadai ke tenrai negeri India, kibawan ra ke jing sngo sarong, halaki jong kiri, bat kibalong kum ke jing ai mensiem ya ki samla hangta. Kani kalong ka bor ka bakerpang jong ke jing long nong India. Laki nong India kila cheno kidang yaya so baki tenrai jong ka ri jungki ka badai ka kemir. Bat haka jong ka por kino senyang daga donot baro na ka benta ban kentio ka ri ka baki syong. Ka karma bhumi jungki ne ka jakatrai jungki. Ko para ri ba iet jonga. Na ka benta ino ikime ikpa. Omla bandan ka jing ngosi ka ba kam krau ban ya ka jing do no ye ikon. Ka jing ngosi ban do no ye ikon barang rit baha ka kam jeliu syo. Dang kendiat sengi menta, ngila do no ye wei iklung kentai iba loi na Kerala, i island Sharon Abraham. Ila klat no na kene ka pertai Jakarta ka barang shipau benai. Perkat, ka jing em barok ka wei ka balaba khamat jung ila kut no kensan. Kumta bon ki jing angnut bat ki jing kemen kila sa klem urlong. Ya ki jing ngosi ka baki kemeki kpa jung ki yat lang ba omla ban penpau da ki kentien. Henry, wada pada ke jing ngosi ke bajur kum kata. Ukpa jung Allen, Aaron Abraham, bat ka keme jung ke Sharon, kila shem ya karai ka bala pendap ke donut jung wei nong shong shnong da ke jing buram yaki. Kila rai ban ais ngo bhai ki dkhot met jung Allen. Kane karai ka penpau ya ke jing krau jung ke jing perkat jung ki, bat ke jing long badan buram jung ki. Hakawai kaliang kila ngam haka jing ngosi ban do no ela ka khon kentai. Bat aku weipat kaliang, kila ra'ah po jugi ke mensim ban yarap iki weipat. Kila kwa ban don ka weipat kalong yang ka bahap ban kendo ya kum gani kesngi. I Allen Sharon Abraham, ila ban don syo ban ngi. Henry mentala penrung ya ka kerteng jungi hapadeng ki nong ais ngau bhai ki dkhot met ba kena tam jong kari. Parlok, hakini kisngi ka jing pensung tho chapang ka jing ais ngau bhai ki dkhot met kanang kiu stat akari India. Kane ka yarap ikito ki bidan kam jing yarap. Bat ha gajuk ka por ka ai jing kermen ru ya ka jing wat benya akaliang ka kot ka kya akari. Ha kane kaliang bon ki jaka bat ki riu shimet ki le ki kam ki bapala. Paralok ko mi Allen na Kerala kidan bon ki breu ki bala ai jing em ka baar shaki weipat lengba ka jing ai snobha ya ki dkhot met. Ka Lakshmi Devi na Delhi kadai ka wei na kum kini kinuksa. Ha ka senam ka bala lej kala shim ya ke jinglet pilgrim cha Kedarnath, kabla penlong ya ka banyat kat 100 kilometer. Pisngo lengo bantep bakala pendap ikan ke jinglet hadian bakala le ya ke jingbo de weipat uklong snam. Uklong snam jongka ulat trekam tang kat san na kesispa. Hakum kene ke jinglong kala yo uklong snam jong unong ais ngobha upala klat no. Hadian kata ke jingim jongka kala labak. Kumjoru u Gauranga Banerjee na West Bengal, ulalit jingo Arsian Shanathula. Kadon ha ka kenjang ka bakat sahajar put na sladuriau. Ka bapala kalong bula yo ikne ke jingjob hadian bula bo de weipat utor. Ramdev Singh na Sikar ha Rajasthan. Ulahap ban bo de weipat ukhalai. Menta udang le bon bha kikam ha jingle bha jungu ha jingle kai sport. Parlok Pensyam bon kinuksa kiba ay mensiam kum kini. Sa sisian pat, kani ke pensisya baka wei gejing temu ke badan buram da iwei ibriu, kala ban penkela ya gejing im jang ki wei pat ki babun. Nga ay ku belai da ke donot baro, ya kitu ki riu shimet baro, ki belale ya kum kini ki kam ki badan buram. Para nong syong ba iet, hagapor jang ka azadi ka Amrit Mahotsav, na Red Fort ngalakran chapang ka Panch Pran, ki santali ki jingkut jingmut. Kawai na ki kilong, ka jinglat luot na ka jingmut jing perkat, jong ka jing sensyar ki pareng.
Menta kari kalayat cakamat niki dak jong ke jinglong merau. Bat kalabo akamat iki benta ke bedai bat kalariti jong kari India hi. Ka Rashtrapati Bhavan jangiru kala syeme ke senjam ke bakongsan hakane ke benta. Lasai ke sengi kata hak arpulai tarik rempang an penlong ya ka Rajaji Utsav ha Rashtrapati Bhavan. Hakane ke sengi an ple pat ba ya umat jong usi Raja Gopalachari ha phalau bah pedeng jong ka Rashtrapati Bhavan. Ulalong o Governor General ke India o benengkong jong ka ri India ka balat luit. Ulade uway na pedeng kito ki bapet ya ka bor kum ka kerdan nre kum kalat ban syakri. Ka jinglong jong ha ka jing empat ba ka jing le renti jong bat ka jing perkat latlo jong kadang yai penki mensem yangi wat haduk kini kisngi. Ka besngosi kalong bawat hadian ka jing latlo ki mat jong inong sensyar pareng ki dangsa Rashtrapati Bhavan. Kat bai ki kun bakrau jong jat benrio jongi shimla ya ka jaka ka badai. Labo ru Rashtrapati Bhavan ya umat jong arkitek pareng Edwin Lutyens. Mentah ha ka jaka jong ta umat an sabo umat jong Rajaji. Hakane ka Rajaji Utsav an penlong ru ya ka jing pen inam ka bala pensyong nong rem Raja Gopalachari. Kane ka jing pen inam kan sedang nadok arpsau tarik urempang hadok ka tarik uleber. Nga kentu ya pi ban platpor bat pentikena ban jingo ya kane ka jing pen inam. Para nong syong snong ba iet haka man ki bat ngala keren benia bat pi syapang ka digital arrest. Hadin kata ka jing ya keren kladon ka jing pen soto ka bajor ka emlang sa lang jongi haka bedai bat ka jing sya kem leng ba ka internet bat ka jing le thok leng ba ka internet. Hendrai kum kini ki jing ja ki dang ja hakaleng saudong jongi ka ba omla ban pediang. Ki brio ki belui lui ki sya thombor leng ba ka digital arrest bat ka jing sya thok pisa. Bonsin ngi jutep balatu ek pisa jong ki belanok karta ka ba kila pelang ha ka jing im jongki. Teng-teng e ka pisa balabo na ka benta ka bai school jongki kun la shimno da ka bathok. Ngi kendo ru ik jing ja jong ki nong khayi ki ba sya thok. Wei ubreu u phone bat udawa ngadai u he officer pidon kam maniasam katuk ani ki jing tep babnia. Bat ki brio ki balului ki ngej da ka bale thek kumta. Kumta kalong ka bedon kam hado kata-kata ya pi benlong ki bahusiar bat ki basngotho. Parlok baro pi tip ba ya karukom trekam jong ka KYC lani know your customer. Teng-teng haba piyo ki message na ka bang jong pi ki bakerpat ya pi ban penthamai ne pendap biang ya ka KYC jong pi. Pila ban perkhat. Ngaladap le ka KYC jong te balai pat nga kentu ya pi ba pen sngo bitar. Kani kalong na kabenta ka jingsngan jong ka pisa jong pi. Baro ngitip bamenta ki bai bam temen ki subsidy ki insurance ki UPI baro ki yaso bat ki bank account. Dai nak ta kadaw bagi bank ki penlong ya ka jingle abyang ya ka KYC na kapor sa kapor. Ban penti kena ya ka jingsngan jong ka account jong pi. Hooj dan kawai ka bapidai ban kenmau. Kinong le athok ki phone thok bat ki pha SMS bat ki link ki basu thok. Kum tangi di banlong ki bahusiar bat ban omngat akum kini kinong le asyukor. Pendap bet ya ka KYC ne ka jingle abyang ya ka KYC tang leng ba ka bang jong pi ka app bat tikna jong ka lani ki lat bala aibor. Omdai banyasa mi kino ki OTP Aadhaar number lani ki jingtip babnya ka bank account jong pi. Ka bakongsan kalong bapin pen kala man kapor ki password jong pi. Kumba ki jingbam bat ki riam jong pi ki kala kat kum ki ayom penlong ya ka kum ka kendon ban pen kala ki password jong pi man laki kendiat sngi. Paralog Dangshen ka Reserve Bank of India kala penlong ya ka tayo Financial Literacy Week. Halor kini hi ki pang. Kini ki jinghikai syapang ka pisa tengka menta kan beteng berosisnem. Kumta pet bahai ki kubor naga Reserve Bank of India bat yai le ya ka KYC jong pi. Kenmau ya ka KYC ke badai bat ka jingle biang ya ka KYC ha ka por ke babiang ka penlong ya ka account jong pi ban shngan. Bat penlong ya pi inong shong shnong ibeden bor. Dei tang ki nong shong shnong ki balapun kup bor ki batai ya ka ri India ka baklan bat ka bala ban shanya haladia. Ko para nong shong shnong ba iet jonga. Kinong rap jongi kim day tang kinong penbiang bam. Kinong wat basisha ya keperthai. Ngide ban syim jengi kai ni kinong rap jongi.
kamut ayu, ban penkelai ke kendau syakak siar. Unong rap menta uyat syakmat, upediang lang ya ke riti dostor bat kikor kibor. Ngasngo komen bani i bagi nong rap jengi menta ki pelet jengmut om tang haga jeng penmi, hendrai haga jeng bah, ke jeng penkieu ya ke jeng kordor, bat ke jeng wat iki yau ki batamai. Kakana syapang uwei usamla nong rap ubakerteng uhirot patel na Odisha, kalong shisha kaba ai mensim. Hadu kumba prasnam menshwa ujule ke rukom rap keba da ki rukom tenrai rengkat berukpa jeng u Shiv Shankar Patel. Hendrai ulas sedang banpet ya ke kam rap na ke rukom kemi ke batamai. Halor ke pung ha ke lengka jeng ulasna ke jengker ke baklan bha ke balasna de jar. Halor jongka ula rap igi jhur gi bapur, saudong kepung ula thung ya kakat, so periam bat snap kor, bat kepung hi ula sedang manri dokha. Kumta hakawe ke jaka rengkat bat ki jingthung tenrai, lapen mi ru igi jhur ki so bat ki dokha. Kanir ke lapen long yu ban penan kam bhai ke kendau, ban penek pensa ke bat kala ai hu ya ke kamai ke bakam he. Menta ki nong rap na jengai ki wan ban pet ya ke rukom rap jung Paralog. Hakabai ke senong kepada naga distrik Thrissur ha Kerala. La rap hado sanspa nyopo jaj ukba hakabai ke lengka. Kini ki kentop ya ki jat keba bayo na kathan, ki jat balong dawai bat kumjoru ki jat keba balawan ra ni ki weipat ki jela. Kani kamdai tang ka kamrap, kadai ke jingyalap keba krau ban penek pensa ya ki sembai. Kejingkta jong kejing trishtom jugi nong rap jengi kapau ki jingbo jing ken ru kumjo. Kari India menta kala long kari ka bapenmi bon yu khau ha keperthai. Ban penmi palat ya ka shispa sanpau million ton ukhau kamdai kijing job kabarit. Ngi penbiang ila kijong kijing don kam, ban ngi no senyang sya kijing biang kabam ha keperthai. Paralog, ki marrap mentaru ki kamsuk ban poish ki yo shabari da kaling sun. Ya ki kat na Nanjangud ha Karnataka, Igisla tempau na Mysuru, badi usok jau Indi la shalan sha Maldives. Kini gimar kidai gibelatip ha na kebenta ke jingmat, bat ke jingbha jongki, bat kila yo ru ya ki GI tag. Kinong rap menta ki wat ya ke jingbha, kinang penbon ya ke jingrap, bat kinang pensyong nong rimru ya ke jinglong bakerpang. Para nong syong baiet, piken mau tikena ya ke jingja bapala jong ka mahakum, hakum kane ke por jong ke senem ke balalet. Ka jingelang pat ba haki rot jong ke sanggam. Ka jingtut kelemput jong ke jinget. Bat hak taka kelemat bekentang ban ngam hak bekut. Kala sengo kumba ke India ke penia soobyang. Bat ke jing sengo tu bekenja mensim bam jukut jong ka. Paralog, haba kata ke jingtut hi jong umahakum. Kata ke jok benai bekut jong umak. Kata ke jok ke sur jong ke jingmani. Kayat na syatei syaduk syatih. Kasyim ya ke jinglong ke batamai. Hagi rot jong kawa Bhara tha puza ha Tirunavaya hagari kentang jong ke Kerala. Kaladon labon spa senam ke dostor hendai ke belatip kum ke mamankam. Bonru ki khot yaka ke tamasa maha maga lane ke Kerala kum. Ke jingkordor jong ke tamasa ke syong ha ke bangam ha ke ke bekut ha ke wa bekentang jong ubenai mak. Bat ban penlong ya kata ke kelemat kum ke jingken mau ke ba omla ban klet ha ke jingim. Kat banang yat kipor kane ke dostor kalanang jakno suki-suki. Hado arspa asnam shiteng omsyam la penlong ya ke jingle kemen da ke jingkrau kumba ke julong mensyua. Hendri menta ha ke ri ke badang wat biang ya la ke jong ke pateng ke history ke lapai sya ke sela ke batamai. Ha kene ke kenti klem ke no ke jingpen bana ke ba he. La penlong ya ke Kerala kum da ke bajob. Kibriu ke lepentip iwei pat, ke kubor ke la sapriang jar-jar na ke wei ke skor ke wei pat, bat amslam ki nong mani ke la sedang ban poi sya Tirunavaya da ki babon ngut. Parlok lagadai ke mahakum ne ke Kerala kum. Kamdai tang ke tamasa le niam ban let ngam. Kalong ke jingpen keim ya ke jingken mau. Kalong ke jinglap biang ya ke lariti. Na ke than syatei syaduk syatih ki wa akila abane per, ki rot wa akila abane per, mereka wa jeng ke jinget kalong kawai. Bat kata kadai kari India. Paralog, hakari jengi kitu ke belatrai na ke benta ke bha kamiat jeng ke imlang salang.
bat ki bela jubo yau pat ba hapdeng jong ki jing persang badan buram jong ki sa jiuna ke donot jong ki pat ba. Ka amma Jaya Lalitha kade ka weina kum kita kinong elam bapau nam. Ka arpsau terik urampang kade ka snika jong ka. Ka jing iet ka bajeliu ka ba ki beriu jong ka Tamil Nadu ki don yala ka jong. Ka ka ba ngadang sakhi hado menta man la kapor man bangalit jingo kene ka jela. Tang syuong ya ka kerteng jong ka amma Jaya Lalitha ki dur khmat jogi beriu ka Tamil Nadu ki phalang. Ka nari shakti ne ka bor ki kentai jongi klas ngowe ka jingya dai ka bakerpang bat ka. Kani ka longru namar bakat ba kadang don ka sorkar kala shimbon kilat ki bade banyaro na kabanta ki keme ki hinmen para kentai bat ki kon kentai. Kala shimi ki senjam ki bateng ban penklan ya ka syongsuk syongsan ha ka jela. Kala pensyong nong rim ha ka mensim dri bat kala sngo sarong shibon ya ka lariti jong kari India. Kawai pakawai ke jingya kendo bat ke jingya keren ke bangalayo bat ke amma Jaya Lalitha kadang sa atmai ha ke jingkan mau jonga wat hadu kini gisni. Kalawan sya ki jing bam smai jonga ha Gujarat ha ke senam ar bat ar khat ar. Haba mangi bro ngot ngidang syakri kum ki menteri rang ba jeng ki jela jengi ngi jia keren ki pang kum ke jing sensyar babha. Ka jing perkhat jongka kalong ka basyai bha bat ki jing perkhat jongka kilong ke bedei dor hado kata kani kalong ka wei ne ki jing klan bakrau jongka. Bon snam menchwa ha ka jing rakhe ka ponggal kala khot yanga sha Chennai banya bam jasngi. Ka jing iet ka ba kala penpau ha ka takapor kan sabet hanga ka bangam la ban klet show. Sa shisien nga IT ka jing buram ka basngurit jonga yaka. Ki jing ai buram jonga yaka Jaya Lalitha. Ki jing syakri jongkai ki patba kinsa ha ka jing kan mau. Para nong syong snong ba iet mentang aku ban keren syaki kena samla ba iet jengi. Ki togi kena ki bastad ki badang yele ki eksamen menta. Nga kermen ba pila pet yaka pariksha pe charcha ha ka basdang jong ni ubnai. Bat pilio ka ba kordor naka. Lakat taru tungan keli. Pimshim jing kiatan shpang ki jing pulia jong pi ka dayem. Kena ba iet pidai ki nong yakun ki eksamen. Nganget scam ba pi baro pi pen krea da ka donot baro na ka benta ki eksamen jong pi. Hooj akum kini ki por ka julong ban sngo artatien kendiat. Teng pila ban perkat hatu pin ken maulot ne pin biang ne em kapor. Yakini ki jing sngo lamat ki kena jong man la kapateng pim long marway. Ken mau ka dor jong pi kam syong ha ka mark sheet jong pi. Kumta todon ka jinget halade. Tho da ka ba pelet jing mut pura ha ka ka ba pila pule. But what I ba ka way ka jing kelian pen ki ki jing mut jing perkat lada pi klem pen kre yaka. Ka way pat to yai keren bat ki kime ki kpa bat ki nohi kai jong pi. Ki itu pi om da ki marks jong pi ndrai da ka jing persang jong pi. Bat ki sngo komen ya ka jing trishtom jong pi. Nganget scam ba pin job ha ki examen jong pi. Bat ba pin poish ki kerdan batamai jong ka jing job ha ka jing im jong pi. Paralog la rakhe ya ka Ramadan ha ki ni kisngi. Nga ai ka jing kublai sya baro hau nu ubnai ba kentang. Tang hadin kendiat sngi ka jing le kemen holy ru kan sapoi. Kapor kabadap di kirong, ki jing bet aber, ki jing kemen, bat ki jing rakhe. Nga kermen bapi baro, pin rakhe ki kini ki jing le kemen da ki jing kemen. Rengkat bat ki bahayang bahasem, bat ki baiet baton jong pi. Bat hoot, to bo bet ha ki jing mut katto kani ki nongrem bayalam. Kum ki jing kentia wela ki jong, ne ka vocal for local. Ha kapor, bet aber ne ka no ka tamasa. Bon ki tiar ka bangi pedan kam, ki day ki belawan ra na barri. Penjengai na kum kini kitiar ke belawan rak na bari ha ki jing rakhe jong pi. Wat na ka bet aber bat pediang ye ki mar tenrai. Haba pithiet ye ki mar balasna ha ka ri lejong pinok senyang ru syaka jing yalap ban penlong ye ka ri lejong kabala ban syania halade. Parlok manlau benai ngayo shibun ki jing ai jingmut na pi na ka benta ka man ki bat. Lengba ki kubor ki ba pilapha ngitip syapang kisap ki ba pela ki bala buri man laki kendong jong kari. Bon ki khana ki ba ai men siam jong ki brio ki ba kiau halor ki jing men toy shimet ban chakri ki emlang salang ki la poish ki brio ha keleng kari leng ba jong pi. Tonang yai beteng ye ki jing persang jong pi da ka ju ka men siam. Kan yai kimi lenti ki kubor jong pi
Sasisian nga ay kublay kerpang ya pi, bat ikayeng kesem jong pi na kabenta kita masa kiban sawan. Kublay shibun.